Hakasngi bagi pajba ke jela Assam kata hak kendai terik yoyong arajar apun rio kila yo ban pendan kam ya ka hok jongki ban jet yaki nongmi khmat namar ki jingdon jongki yaki epic la yo jing tep ba ka election ka long ru ka bayat bet yai dan ti hadu menta hak ba ka jing poi ki nong tep vote ka long laipo kendai persen hadu ka khatwei beje men stem Kajing Thep vote kala ai la tang yang kitu gi badan ke epic bat ki deru ban long ki badan tang kawai ke epic om shibun teli hendrai kani kam syam la trai kampat hajla Meghalaya bat Assam namar ki dong song snong hakaput ki don ki badan kerteng haboro Artylli ki jaka kani ka pau perthai bat kabala la ban pin shisha lingba ka jingania jong kawai ka long kme bat ufada hakasnong mojam ka ba hapo West Giant Hills district bat kadai kisnong ka badan ha block 1 Kini kejingnya kelas dang shwa na kejingwan ki pulet Assam bandrung hak te kasnong ban penbor ya ki pajba bakin lit Thep vote sa ki polling station balamang ya ki badru baway na kinong elam niam unpoy sa kate kasnong balay slok halor ka hok baki day ban lit Thep vote na kejingya opdyang ya kaway ka video lala ban yos ngo bah kejingya tay niya kaladon kejing keren halor kejingdon epic jong kinong song snong jong kate kasnong habaro Artylli ki jela ka jela Meghalaya bat jela Assam ka balong persya kat kum ke kendon trai kam jong ke Election Commission of India ECI ka don ka epic cha Assam bat cha Meghalaya ka way ka bro Artylli to kita bas man gila don pilih satai sa hailakandi satai sa ayo kata ka hangtai ladon kasi punar sibun kila don Assam bat Meghalaya pilih sa umlafer to kila yo Artylli ki Assam ru kila yo ing Meghalaya ru kila yo ing kila thai kata kamut ngingim dai kinang India kata kamut ngingim dai kinang India way ubrew Artylli hadu kata kasngi sarkar kalam pentikna kanya ke jaka de kumta kamut lahaban sna Artylli ka sarkar kampat pentikna lada ngi mangingim pentikna lada ngi pentikna kamut ka sarkar ka pentikna yangi ada pi kwa im pha pi don kam le gum tu to ko belewan kar ko fe ya phiru kum ju phadat Habatin pej bahagi kishap ka sharp plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ai ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya